plots and properties, WhatsApp channel, nakabanta ka junior day yatit, yaki jaga ki ïing, ki nongrom ïing, ki commercial space wa giway. Hakane ka WhatsApp channel, ki dan advertisement, terwadi yaki ïing, ki jaga, tanglang ba ka WhatsApp jangpi. Follow yakane ka WhatsApp channel menta, tan link ko dan ha description. Hapdeng ki jing ki baban ya kawai ka long ïing, ka balamat shibun ki jing kam tam ha ka porliur. Bad hapdeng ka jing do jing kermen ha ka jing im lawan mi uwei samla rangba. Uba latip kum uba Evening Rupon, ban ai jingiarap dagi tin sop ïing ya ka ni ka long ïing jong ka kong priti bare, ka ba Shnong basa ha Shnong Thymme, ilaka nong kle is jengte hills Meghalaya. Hakane ka juk ka sni uni usamla rangba ula ai jingiarap ru ya ka kong ruba miri bare, dagi tin sop ïing. Ka ba dang shna ya ka ïing bathamai jong ka ha Shnong Thymme, ilaka nong kle is jengte hills. Habaya kran bat kina ki artylli ki long ïing ki lai kuble kerpang ya une usamla, uba la ai ya ki ne ki tin sop ïing, ka ba long ka jing kerku ya ki kum ka ïing. Haba ka lipat na usamla Evening Rupon, ka daw ba ulej ai jingiarap kum ya ki ne ki long ïing, uni usamla rang ba ula jubab da ka baong. Ba ka de ka kamram jong ban kner ya ki ti jingiarap kat ba yo sha ki tu ki long ïing ki badan kam shisha ya ka jingiarap.